Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Gawidai bat kipugi unregistered laborers kaba nilayo silak prapusau hajar sispa prapusau nadu menski thoding ila pha eko pisah chapo ka bank te ka bank menta kadang transfer ya ka ne ka pisah ka jongki halaki jongki account jongki halaki jongki bank ka account jongki menta ka ski kelas dang ban transfer na ka bank sya kineki account jongki ne ki ba per dengan sana update cucu la syai kat nu ki balayo bat kat nu ki bam pat yo te kata ka de ka ba ngakwa ban pentip hakanika por hakwede bat kanika wede bat kanika jingeram nakaliam joka sarkar ka jungi ka bangi lakular ya kitu ki pajba bapli ki ba ongno akato ko por lockdown ka ba kimyo ya kanu ko jingeram